Kublai yapi pelok baro saisen biang ngapriang subha biang yapi syagane ka YouTube channel jonga coberlang song tiang channel. Hagane ka video mutasngi ngan batai lengkot yagane ka film kayamat se kayamat tak. Ka film kablaak da u Amir Khan kum u Ranveer Singh lane yakhod e u Raj. Bat ka Juhi Chawla kum ka Rashmi Singh. Yagane ka film la release ha ka Arkhundai tarik April chong usnem khat khandai spa prapo pra. Hagane ka film lapan i yaki artli kilong yeng kata kadai ka long yeng chong u Jaswant Singh bat ka long yeng chong u Ranveer Singh hakaba Kim Dan Sho ya ka ching ya sngo tho chumut bat ka ching ya suk hapreng ka chongki bat ru kila ya bonot bo shun nadu bastang ka film hadu banda kutno ka film bat dei nagane ka daw bala ai kerteng ya gane ka film ka kayamat se kayamat tak ka bamut na kacing cia ba sungsi hadu kacing cia ba sungsi baik ya kane ka film hadu bekut pin sa chem bat pin sa tip ba de na ka ai ka daw bala pelong yaki ban ya bo shun kumne baru shwa mustang ka video sa share like comment bat subscribe ya kane ka channel joka lada phim pat dem Habastang ka film lapan i ya ka wei ka shnongrit kapakarteng ka Dhanakpur hakaba Uthakur Jaswant Singh bad Udhanraj Singh kiyalong shipara bad kideru kilong yeng kiba im da ka rep karyang bad kidanru arngut ki prakanthei kapakarteng ka Madhu mati lane yakhot e yaka ka Madhu bad ka wei pan ka Parvati hakane kalong yeng lapan i baka Madhu kala sya no baru la sya pen armet ha uratan Singh ubadei ukhon khadu chong u Ranveer Singh kibadei na ka long yang Rajput bakrau bat ki bayo bakon tungin ya stang no ka Madhu marsen bana bat marsen tip ba uratan kula dep yak takten bat ka wepat ka kenthei ban ya tho da ka ching yo sngo bala ya tho da u Hanmen jongka Udhanraj markumta ka Madhu wud kala lej syayang uratan ban ya tho ya kaching chia baro ha kame bat ukpa chung u hanrei uratan pat sya yaka watang benrung hayang ru kumta ka Madhu kala ong ya uratan ba balai ula le kat kane ka kam ban ya tho bat ka wei pat ka kanthei haba maka kala dei kalok chung uru bat mentale kala don i khunlung hakpo bat dei mu ukpa chung i hanrei uratan pat ukhlam don kaching sosun e yaka ula eno yaka bat ula shet kla yaka ban ya tho bat ka wei pat ka kanthei kumta ka Madhu kala lej phai no shalayeng da kaching sosi bat kaching sodiaw ya kaching shet kala chung u yaka bat ya kane kaching kren chongki la yo sngauru da ka kame chung u ratan na po chikhang yit marsen poi hayeng ka Madhu kala ya tho lut ya kaching chia baro haki Hanmen jongka bat marsen tip yakane Jaswant bat Udhanraj kila yalej syayeng chong uratan ban yakren halor kane kakam baka Madhu kala armet na u hanrei uratan pat pediang ya kane kaching armet jongka na u bat ula len ya kane kakam kumta da kaching bitar Jaswant bat Udhanraj kila yami no na kane kayeng haden kaching mi chongki ka kame uratan kala ya tholut ya kaching yo sngew chongka baro ha ukpa chong u halor kaching ya kren chongki bat kala ongru ba kadai ka basisha ka Madhu kala armet na uratan bat kala ongru ba udei ban ya thobek bat ka Madhu hanrei ukpa chong u pat tra sho ban penthut ya kane ka ching ya tho chong u bat ka wei pat ka kanthei bat sho ul ongru ba la ban pediang ya ka breu bala armet lepa banlong ka persa kurim chong u ha kane ga yeng khamtam lele habayanu chor bar ka chingyo chengkot chongki bar ka long yeng chongka Madhu kumta ula kentaj persa ya kane bar ka kame chong ratan ru kamla banlei aisyu walada ka don kamsem sosun e ya ka Madhu ru Jaswant da ka ching saurit bar ka ching sngaw larang mensyong ha kane ka sinong
namar ba u ba e chongka madhu ulamut ban yatho bat ka weipat ka kanthei wat hapdeng ba ka don ha kaching armet ru kumta ularai ban de no baro kichaka badon ha kane ka shnong ban lech shong no sha Delhi hayeng chongka weipat ka prakanthei ka Parvati rangkat ulok chongka ubha kawandas bat ukhon chongki usham ka madhu ka yosngau ya kane ka chingkren uhanmen chongka kumta da ka ching sosi ba kla do no yala ube la chong bat ubala pencak buram ru ya ka yeng ka sem chongka ka madhu kala penyap no ya lade kumta da ka ching sodom bat da ka ching pelengo yaki u dhanraj ula lej ra ya ka met yap chongka shayeng u ratan ba ka deiru ka sngi ya tho chung u bat ka weipat ka kanthei bat u dhanraj ula set yap no ru ya u ratan hang tahi namar ka ching penyap chung u ya u ratan u dhanraj ula sha set chiel no kumta kine ki artli kilong yeng kila e kalalong nong shuan no hapdeng chungki bat kimdon shu kaching yasuk hapdeng chungki haden kane uchaswan ula lejno sha Delhi sha yeng chongka Parvati rangkat kalok chong udhanraj bat wei ukhon chenrang chong udhanraj uba karteng urajvir singh lane yakhot e u uraj ha Delhi lapen i ba uchaswan ula trei kam business lang bad ulok chongka Parvati u bhakwan das da ka ba de chang badru ula penhe pensan ya uraj hangta kisngi ki poi shaki banai bad ki banai ki poi shaki snem bad de hangneru bala poi kasngi ya udhanraj ba ula lait no na chiel bad ula yo pediang ru ya ka sithi na ukhon chong u uraj ubala tamang bhayu u bad bakwa ru ba ukpa chung u undon lang ha kata ka party farewell chongki namar ba ula pendep ya kaching pule chung u ha kata ka college ka ba karteng ka Rajput College kumta uraj uklem tip ba ukpa chung u ula lait no na chiel kumta ula rwai shirhem ha kane ka party kat ba ukpa chung u pat ula pet to ya u nare bad ula sokomen ru ba ula ui ya ukhon ba ula pendep ya kaching pok sneu chong ukpa haden ka party uraj bad uparakha chong u usham bad ubala pendep lang ru ya kaching pule ha kane ka college ula ya shem yela ukpa la chong hangta da kaching kemen ula yalam ya u shelayeng bad ru u dhanraj ula ya shem biang bad laki bahayang chong u baro hangta kumta uraj usham bad u dhanraj kila ya join lang ha ka business chong u bhakwan das bad u chaswan namta kalwe chongki haden kato kane por u chaswan ula pha ya uraj bad ya usham benlej shashnong dhanakpur banya kendo ya uplidar ban pha 5 case halor kaching khayi lom chong u randhir singh ubadei ukhon he chong u rakhuvir singh katba halanti banwan phai shalayeng uraj ula khring lane ula yabet no ya ka rashmi ka bahayeng chong u rakhuvir singh ka badeiru ka khon bhabreu chong u randhir singh kumta uraj ula lekrung tu ha ka parti lekmen sikha ka chongka ha kata ka chanmet ban lek pet yaka hanrei ushampat ummon ya ka chingle chong u ha kane ka por uraj ula le manle kum u rup singh ukhon chong u thakur pratap singh uperlok chong u randhir singh ha ka ba ulamut ban penyatho ya u bat ka rashmi uraj ha ka ching bomon ulai kendo ru ya u randhir singh ubala kemen bha ban yu i ya u haba u rup singh ba shisha ulawan poi hanrei u randhir singh pat ngai ya u ba udai u rup singh tat hadu ba ula yo i ya ka ching thok chong uraj ubala phetkrat no nangta ba ukam yalade ba udai urup singh kumta urandhir singh ula bitar lep bad ula tibru ba udai ukhon chong udhanraj ba la yatho da uman char chong u ba kiwan shataru
day baki wan fai kias ya halor kacing khayi luam chung kumta Randhir da kacing bitar ula ya thoru ya kane halaka keme bad haka Rashmi hado balak pelong yaki ban lengo haka wei kasngi kat ba uraj ula ya lait no bad ki perlok chung ha kacing ya be merat hapok klau bad hakane ka wei kaliang ru lapen I ya ka Rashmi ba kala bakla lentino hapok klau ha kacing lait pet jongka nakti ki runar mamut ban thombor yaka kumta la pelong yaki ban yakendok lang ha kane ka klau hado ban daya syok cingit iwe pat ha kacing ya wat lenti ban lait no na kane ka klau haden kane uraj ula tibru ya ka long yeng jongka hanrei uklem ya tho pat ya kacing sisa haka haden katto kane sngi ukpa barka keme chong uraj kila iwan wat yu shane sha hotel ha kaba kila sa ha kacing bemrat chongki sha kane kacaka ban wan shaw no yu bat kila yu lat ru ban ya bamlang ha kane ka hotel rengkat bat ka Rashmi haden ba Dhanraj ula tip yaka ba kadai ka khon chong Randhir Singh ba kala ya tho ha kacing lej on lenti chong yaka kumta uru ula itho lang haka ba deim ubala penyap ya Ratan Singh upara khadu chong ukpa chongka kumta ka Rashmi bad uraj kila ya songsi bha halor kane bad uraj ula ithoru haka ba ula persang ban klet no yaka haden ba ula tip yaka ba kadai na ka long yeng haka ba kila ya bo shon la slem ha hanrei uraj umla pat ban klet yaka namar ba ula ngam ching yaka wat la ki bahyang chong uraj kila khang persya yu ban yi bat kinang shon chongki batru ula kularu yaki ban klet no yaka hanrei kini arngut pat kidang yakendo da ka ba charchar Randhir ukpa chongka ula wan wat yaki Shanesha College chongka haden ba ula yo sngew ya kacing yakran phone chongki ba ki yakendo ha kane ka college chongka hanrei syam yaki kumta ula pengkrek no wud ya kacing yaktek ten chongka bad Rup Singh bad ula lej mahamru ya Chaswan hayeng chongki ba sapenyap no ya uraj lada upersang ban yakendo biang yaka Chaswan ula yatho ha uraj ya kacing wan maham chong Randhir Singh ya kumta ula ong ya uraj ba umdei ban yatho ya kane ha ukpa chong ya kacing lech ya kendo chong batka Randhir ula syo ya uraj bad ula beru ya sabar na kayang chong haden ba uraj ula ong yu ba ukpa chong bad ma kimla ban pen yaklat ya kacing ie chongki arngut wat lada long kumno ru kumta Randhir ula pengtek ten cubor yaka bad Rup Singh bad uraj ru ula yi yaki ba kila dab yak tak ten da ka ba pendeng sati mar keliang da kacing pangnot uraj ula wan phaino shlayeng da ka ba yam artat hakmat chong ukpa chong hanrei ha kasngi ya tho chongka ka Rashmi kala yolat ban phetu no na kane kacing ya tho chongka da kacing yarap ka perlok chongka ka Kavita bad usamru ula yarap ya uraj ban lej phetno bad ka Rashmi kumta uraj bad ka Rashmi kila yo ban ya phetno nalasnong kumba kila phosneu ban ya don rengkat lang si chunom laha kanu karukamru kila yo ban syong bansa hakawei ka mandir balarim kaba cengai nalasnong bad kila imsuk imsanru hangne da kacing kemen da kacing bitar Randhir ula pos ya kadur chong uraj hapo kot khobor bad ula terwaru ya kador kaba silak tengka lada don mano balap yu hanrei uklem pen pau lang pat ya ka kerteng chong ka Rashmi namar ba ula perkhat ba kwa ban pencak buram yela kayeng ka sem chong marsen yo pule ya kane ka kot khobor Dhanraj ula phone ya Randhir bad ula mahamru yu ba dei ban pen masau ya uraj lada lem kumta ukloi
menlong biang unong pinyap kumbala long mensua. Haba uran hir ula tip ya kacing don congki sya kata kacaka ula temu ban ai nong no haki keto kene kibreu ban pha penyap no ya uraj. Ka keme jong uru ka ya sngo ya kacing temu pha penyap jong u ya uraj. Kumta da kacing sngolem ka lek ya tho ya kane sya yeng jong uraj ban pelat lem yaki na kacing ma. Ha kane kaliang lapen I ya uraj ba ula marwei ya ka rasmi ban lek wat deng thang sya khlau. Bat de ha kane ka poru ba uran hir lem bat ki breu chung u ha ka ba ula thong yaki ula pha yaki ban pinyap no ya uraj. Kat ba udang don halanti ban wan phai shala yengsa. Kumta uran hir ula lek ya kendo ya ka rasmi bat ula kularu ba ula pediang ya ka chingi e chongki bat ban yalam no ru yaki shala yeng. Hanrei hapo mesem chung upat da kungwei pat ka chingthmu. Kumta da ka chingbam tip ai ka rasmi kelak kemen ya kane ka chingkular ukpa chongka. Halanti uraj ula sya tebe ha kine kibreu ban penyap ya u. Katba udhan raj uchaswan usyam lembat ka keme chong uran hir kelak ya poilang ha kane ka caka bat ula keliru ya uraj syai udon. Hamar kumta la yo sngo ya ka chingsawa ka sulai. Mar kumta hi wud ka rasmi kelak lek mare sya kata ka caka belamut penyap ya uraj ban penlaj ya u. Hanrei la sya siat penban yaka ha une unong pinyam. Katba kadang wan mare sya kata kacaka. Mar kumtahi uraj ru la yo ban pinyap no ya une ubreu. Bat ka rasmi ru ka dukut mensem no hakti jong uraj. Bat la pelong ya u ban kuslai bat sngosi ya kane kecengcia. Kumta uraj ru da kacing salia ula dung yap no ya lade haswa ban poi ki bahayeng chung u. Kumta kine arngut kila ya don rangkat lang hatu kacing yap klem da ya klat iwei na iwei pat hadu ba kasengiru kala sep lang hakane hi kapor. Bat de hangne ba kine ki artli ki long yeng kila do biang yela ki mensem ba lui sa chi sen biang tang na kadaw kacing bom ya sengotho chingmut hapdeng chongki. Bat de hangne ru prolog ba kane ka flem kla poino syaka bakut. Lada phi sengotanat ya kane kacing yatho khana jonga songpha sa share like bat subscribe ya kane ka channel jonga khnang bangan sa permi shushu ya kum kine kichat film love story. Kublai shibun.